Ha ka wei ka sngi, uwei usamla ulawan sa office da ka sopti ka bajat. Ringkat ki juti ki bala rimba upong. Bat ki briu ki badon ha reception ki la pa syong ya u shabar. Henry hadian arpo minit ke ki bala jia, ke bala pelong ki briu ki badon ha kata ka building, ba baro kin sengap jar. Kadai ka foreman step, shabar ka company ka ba krautam jong ka nong ba. Ki kali ki la yang line namar ka jing blok palat. Ki climb ba he ki la up, kumba ka don ka jing keni ka ba kertang hapo kata ka office. Ka simran ka syong ha reception, ka sya iki briu ban rung syapo, tang hadian bakalapet baha na kli hadu kucat. Ha kata ka porhi, la don bapli ka jingkang suki-suki. Ula bandai kumba arpulai ne arp sosnem ka arta. Ki snyu kli jong u long kum baklam sat baha, ka wei ka benta jong ka shot jong u kla jot bun. Ki juti ba upong, bila rim hadu baka sni jong ki, kala sedang kop pler. Hagakti jong u, kadon ka file ka barem. Kasimran kala pech ya u bat kala keli, pidon kam ayu. Usamla ula pu sabraki, bat ula ong. Madam, ngalawan na kabenta ka interview, nga apply online bat lakhot yang nga menta kasngi. Kasimran kala pech ya ka list ha ka komputer. Kakerdeng jong u umilar, kadon shisha, Henry habaka pech ya ka rukom rem jong u, kamla ban ngej. Kasimran ka kelibyang, piwan na kabenta ka interview sa. Umilar ujubab, hooj madam. Kasimran kalaong, syong hangtay, ngan pentip ya i HR head. Kasimran klam da pechu ya u, kala kedew ya kisuki hakaway ka liang ba umilar unit syong. Arngut ki samla sinrang bat kaway ka samla gantay kila syong lupa hangtay. Kini ki samla, ki pong ki jan babha, ki bat ka file baramdor hakti. Bat kidadon ka jingkerman haka khmat jongki. Umilar ula syong sngap jar haka syuki ka badon haka ndong. Ula bat ya ka file jong u. Kumba barok ki briu ki pet ibenya u. Usamla uba syong marjan. Ula ong ha uparalok. Bro, uru uwan na kabenta ka interview tarai. Uwe pat ula reki. Uong artat. Imat ula bakla ya ka building tarai. Umilar ula yok sngolut ya ka jingkren jongki. Henry umsim laong AA. Kikmat jong umilar. Kila pet bha ya ka dur ka bahe ka bata hakan ro. Kabadai ka try jong ka company. Ka Arohi Gupta. Haka por ba ka pediang ya ka award. Haka juk ka por. Haka floor ka balai. Ka Arohi ka don haka meeting room. Tang haka arta ka ba arpunyaw stem. Kala shimti ya ka company jong ukupa jong ka. Bat kala penpoy siya katong kabakam sa jrong. Kala tip kumno ban perking ya kurukom terekam Henry kabale hok. Itan ubalong HR head. Ula wan ringkat bat ki file. Ula ong. Madam, mentagas ngi kadai ka final round jong ka interview. Pensedang no, ka Arohi kala ong. Klem dapet na ka laptop. Kumba arpo minute kila syong ha reception. Ya ki wepat ki aringut ki candidate lakhot sepo. Henry satang umilar ubadangsa. Kasimran ka phone sa jrong, kalaong. Madam, uwe u candidate udangsa. Henry, madam? Ka Arohi ka ong. Toong bersya, ka epimu pan ong. Karukom ka jinglong jong u. Kam iya day bat ka professional. Kadon ka jing sngap jar tang kumba katu kat na second. Hadin kata kasur jong ka Arohi kalami. Ka ka kerteng jong u. Kasimran kalaong. Umilar. Ka Arohi kalaong. Paaya u sejrong. Kasimran ka keli. Mentahi madam? Hoot mentahi. Laong ka Arohi. Kasimran kalabu ika phone. Bat kalapet ha umilar. Kaong artat. Pila syakot sejrong. Ki wepat ki candidate. Kilapet da ka jingbom sengaw langit. Kumno ubriu ubapong ki sopti bejot. Ula syakot ban le ya ka interview. Umilar ula yang judge. Ubat ya ka file haka syadam jong u. Bat ula yat siya ka lift. Ka lift ka ba usyong. Kalapli haka flow ka balay. Hakmat kadon ka cabin ka bahe. Bat lato CEO Arohi Gupta. Siya po ka kamera. Ka Arohi ka app. Umilar ula tit tok-tok ya ka jingkang. Uong artat. Ngala ni ayam bandrung madam. Da ka sur ka ba chay-chay. Ka Arohi ka lajupap. Alerung. Ka cabin ka ba syong ka Arohi. Ka long ka bahe bat ka ba internet. Ka Arohi ka syong hasiliang ka miet.
haki jan ba internet bat ba idan buram. Daka jing shania bat daka jing sngutu. Kalapet ya umilar na dukli haduk kejat. Henry omdon ka jing iben haki khmat jongka. Sngub hasyong milar kala ong. Umilar ula artatien, uong artat. Madam, kijan. Ngala ong syong, kaarohi kala ong nakasur kabaskam. Henry daka ba jai bat umilar ula syong. Kaarohi kala ong, pila apply nakabenta ka kam software developer ndai. Hoot ula jubab. Kaarohi kala ong, malapet ya ka resume jong pi. Pimsim la pule hakano ka college ka bahe. Henry ki project jong pi ki long ki babiang ba. Pile hi ya ki ne marway ne kumno. Umilar ula ong, ngalapule online, bat lingba ka kam freelance. Kaarohi ka pule tang syakmat, bat kala ong artat. Pitip ba kam long ka basuk ban hyok kam hae. Umilar ula jubab. Hoot madam, Henry ngakwa ban persang wat lakalong tang sisien. Kasurkran jong u kala artatien bat katieng. Henry ki khmat jong u kilong ki basisha. Kaarohi kala penkela ya ka laptop jongka, ka penpai ha u, kala ong artat. Hang ne ka don ka jing ka baka tim jong ngi kamsim lala ban penbet ya ka menta lalai sngi. Lada piman pila ban persang mentahi. Ki khmat jong umilar, kila pet clear ula ong artat. Mentahi? Ka madam arohi, kala jubab, hoot mentahi. Hadin kat san minit. Tang kasur jong ka keyboard kala sawa hapok kamera. Kaarohi kala pet jar ya u. Kikti jong u kiki kruk krak klem jing tiang. Kikmat jong u kila pelet jing mut haka screen. Kendet kensan ula sang ya. Ula ong. Madam ngaladap pila bantes. Kaarohi kala penpai ya ka komputer syakmat. Bat kala tes. Ka signal ka ba green kala pau. Ya ka screen ka ba omla ban penbet lalai sngi. Menta lala ban penbek tang hapok kat san minit. Kajing pala kala pau haki khmat jong kaarohi. Hadien kata kaarohi kala kendet. Bat kala rekhi. Kalong ka ba pala. Bat kala shim ni ka telefon. Ka ong. Itan. Sungub hawan sa keben jonga. Hadien katu ka nepor. U itan ula rung syapok. Ula keli. Balay madam. Kaarohi kala ong. Penkrek ya ka appointment letter nakabenta u Mr. Miller Shukla kum u senior developer. U itan ula lingo. Madam, Henry kumno. Kaarohi kala ong. Le ya ka bangala ong. U itan ula ong. To madam, bat ula mino sabar. U Miller ula yang joit nakasuki ha ka jaka ba usyong. U keli artat. Madam, senior developer. Kaarohi kala rakhi. Ka ong ya u. Kasap kampau na kijan jong pi, kapau na kakam, bat kakam jong pi menta kelakran. Ki khmat jong umilar, piladap da ki umat pakeman, uong artat, kublay shibun madam, ngan omklet ya ka jingle bahok jong pi. Ngatip ka arohi kala ong, Henry ka jing pala ka basisha karangsa. Ka arohi kala yang, kala pli ya ka jingkang jong ka keben, bat kala khot ya ka tim baro, ka ong artat. Baro ya syak skor. Naduk menta ka sngi. Umilar Shukla. Uday u senior developer batamai jongi. Ula penbet ya ka jing ka bangim simnala ban penbet menta lalai sngi. Baro kila sngap jar. Katki badan hakata ka flow. Kitohi ki brew ki balarikhi ya u syapok reception. Menta kila yang klamsur. Ha reception ka simran kila penhap ya ka phone jongka. Namar ka kendet. Kumno ubriu ubapong hakijan bajot. Ula yo banlong kum u senior developer. Bat hakata kasngi. Kamday tangka kam bakala ay. Henry karukom trekam jong ka office. Baro kin sakela. Hadien kata kajinga tu pajba. Kajinglong jingman kala kela pura. Kito ki briu ki bala kentai te umilar kam kendet por. Menta kila watlat banyok kublay kiti ya u. Hai ngadey kacharu basyong hadien jong pi. Sa iway pat, ngaday ukaran basyong hakaban mahakmat. Ladadon kami ong yanga, bat kumta terter. Kilakwa ban itu irade ha umilar. Umilar klam jing sumeng, ular ki jai, bat ula ay kublay yaki baro. Na kabenta jong u, kine baro kilong ki batamay, ka company ka bahe, ka burom ka bakraw. Ka arohi ka lapet na jangay. Latip ha ban pule ya ki khmat jong ki brew ki long ki bakumno.
Don kiba pela shisha. Don pat tang ban penseu bha ya ka Madam Arohi. Bat hakata kapor ka Madam Arohi kalakhot ya u Ethan ka ong ya u. Penkre ya ka joining jo umilar na du mentahi ka laptop ID card penbianglut mentahi. U Ethan ula jubab. To Madam Henry urang sa hajing lingo. Ya umilar la ai ka miet ka bah pedang ka senior team. Usamla ubalar kiben ya umilar kam kendet por ula syong marjan bat u. Bat menta ula sio le ran ula ong. Bro map yanga nak benta ka jeng kiben jonga. Umilar ula reki ula jubab. Om lelei pimsim la itu yanga. Uta usamla ula le ran syu. Hadu janmet umilar ula sedang bantre kam bat ketim. Kajingkhot bat kajing perkat jong u kilapen kelai ya barok. Haba ki we ki simpor lai po minute. Henry ula ban pendap tang hapok ka sipo minute. Hakapor nyaw baje janmet ke office kelas dang ban telle. Umilar udang tray. Henry ke we ke serniu ke bayang hajan ke miet jong u. Layok sngoy ke sur. Pimpat let se sayeng. Umilar ula kemit sejrong. Ke Arohi ke yang hangta. Bat ula yang joj. Madam satang kendiat ban pendap pekane. Ke Arohi ke ong. Kapor ban tray office kelakut, kelarki artat, bat kala ong wiang, pila ban leit no. Umilar ula ko ngu ika klik daka jingsing lek ran, to Madam ngan leit no. Ke Arohi kelarki, bat shania ya u. Ke ong pila lek ya kapabha. Hadian kata, ke Madam Arohi kala ong, ngalak ni em ban keli ya pi. Umilar ula ong, hooj Madam. Ke Madam Arohi kala ong, pilong ubadan sap ke bakraw. Balai pimsim latrai na duk mensua. Umilar ula sangyak kendiat, bat ula yatu. Ipa jonga ipang. Ngalale yakikam baret baria ban pendap hayang. Bat ngamsim lala ban pendap ya ke degree. Umilar ula yatu biang. Kikam banga apply. Kila kentat yanga ban sim interview. Ki ong ba ka qualification jonga kaduna. Ka personal kam biang bha. Ke Arohi kelas ngutu. Bat kala ong. Mentang ngasngau kumbadon bapej bat kit klilam ya ka kam jonga. Om ya ka durkmat. Ke Arohi ka pendam ya laki jong ki kmat. Bat klayatu ya u. Pitip milar balai ngakot ya pi sejrong. Umilar ula kerengak klik. Ke Arohi klayatu. Balai benai mensua. Ka server jongi kala down. Bat uwei u freelancer. Ula pa email ya ka box fix. Klem da simpisa. Tegata ka email kalong day mapi. Kikmat jong umilar, kilong kum bakendet. Pilong ubadan sap ke bakraw. Ke Arohi kala ong, kiyaj artat sakalif. Haba kila poy sabar ke get, umilar ula sangye, ukili. Pia pika kali ni kumno. Hooj, pipat ke Arohi kala ong ya u. Umilar ula jubab, ngan let daka bos. Ke Arohi kala perkat kendet por, ke ong artat. Ale ngan ibu ya pi. Umilar ula jubab, pi Madam. Ke Arohi kala ong, kadai ke jing terwa sungpha jonga, om ka hukum. Bat bro arngut kila syong hakali. Ki surok ki ba itnat, bat suki-suki, kila long kenja. Ki office kila kila syaki dukan red, hadien kata syaki shnong red. Sengi hangne, umilar ula ong, ki tenumtin ki kenro belajot, kasur jong ki kenaret. Ke Arohi ka keli, pisyong hangne se. Hooj ipa bat kipara barok ngisa hangne. Ke Arohi kamla bat kran kasngap sipang. Kublay nakabenta menta kasngi umilar ula ong. Ke Madam Arohi shwa bakan netno kala ong. Wan biang por la syai Mr. Senior Developer. Bat barok arngut klarki. Umilar uyaj no akalanti lajong. Ke Arohi kala syong hakali kasngutu. Usamla ubaki brew ki tarai kum ugat. Udai shisha umau kordor. Bat kadon sakiwei ki jing shisha ki bari haka jing im jong umilar. Ka jing syai ke bala ban penkela. Om tang ke office. Henry wada ka jing im jong karu. Ha kita yau ban wan. Ke office kandon ke jing kela. Kasap kalong ke bakong san ban ka degree. Kamentoi bandon ka degree ban nang ban kren English. Henry klem kasap. Umilar uyarap ya barok. Henry om barok ki pasngu kemen. Senior manager, master bhatia, ula singo bitar napo. Haka way ka project ka bahe, ula penjulor ka system.
umilar ulala pekata ula tray barok simiet ban save ya ka project. Ya ki kam ha office la ai ban pej ya umilar. Hadien kata ke arohi kalaong ngidang sedang ya ka program. Badai mapi ban yalam ya ka kam. Hadien bun benai usamla ubajuan da ki sopti ki bajot ula hikai ya ki spangut ki student. Ke arohi kelapej da ka jing serong ha kata kasengi. Katrai ba ai kam sim la ai tangka kam. Kelas dang ka cingkela ba shisha. Bat ha kata kasengi ki breu ki batrai kam ha kata ka building barok ki la ai jingero. Lada episode nat sengau halat share, comment, bat subscribe ya ka channel.